Hatu fiju perkat balai ngadang cu perkat ia kanu kam tambah kalalong lupa ke basniu. Kalong ke basniu kumta namar pakai jimut jum perkat jongi kalong ke basniu. Sajisen perlu bi jengah pedang sob happy hapo jong kani ka channel jongi lengba kani ki video wa thamai ke bang wan raj pi menta kasgi. Hakani ke video jonga menta kasgi ngan ye tho ipi ia ka wei ka jing ye tho kana ka balengkot tambah kalaban wan ra ia ka jengkela ha ka jingim jumpi. Laong bahi sen ha kuwe kepor dan uwe ubriu balaban peli ya kino kita lah hak perthai ulaban peli ya kita lah upake shabi la ja lagi po snapro bar suki kumne ulas tang man paunam kanam jungu la bana hak leng sodong jong kata ka snong jungu bar kiberu na kaleng sodong jong kata ka snong jong ki wan shau ban pe ya kata ka jingla jungu kilak stang ban khod yu shaka exhibition shaka interview baon pen ya kasap apong jong ka jingla jong ban peli ya kino kita lah berkumta suki pasuki katakan nam jong kala bana keleng saudong jong kata jaka barka perthai barokawai bon bha ki businessman ki riu shimet ki khot yu shaka interview jong ki bar hatang ki jupen long ya ka real life show haka bakin bo kita la de ki po tali batang haka chi kalimat ulaban peli lut ya kita la baro tila jia haka wei kasi way u businessman ro la khot yu shaka ta live show kaba unsa pelong bat ula bu ro yu ya ka nam ship holak bat uta obru badan kasap ban pli ya kita lah ula perkat bakan ni kalong kaba supa kaba nangkong ngan pli ya utala kaba ar ngan yo ya kepisa bat ro ngan yo ya kanam namar bon bha ki biru ki pansawan sakhi ya ka ni ka show bat kumta ula kabur ban wan sya kata ka show bat endala dai kata ka sngi bakin penlong ya kata ka show uan rung kata ka stage uyo i ya ka wei ka swimming pool ka bagi snara ka yit bat ki keliu ya ka jengkeli hatu filaban jengi bat uang hoj ngalaban jengi bat ngan ru ka certificate kabang ayo hakipor kabang nang le school bat kumta uta utrai jong kata ka show la pensot hoyu ya ka rule jong kata ka show bat kata ka rule jong kata ka show ka longkum ne ngin tap ye pi hapo jong ko sendup bat ngin khang ya katala bat ngin pe hadok no filaban peli ya uta utala tangba in case larjia kumno pa phimlaban peli ya utala don uni u emergency button filaban
citam hagawe gasngi kan seorlong. Ngin say kendo ipi hagawe pat ki video tad hadu kata por play unkur ko ipi.